1st of August. Kublai fi boro. Muntaga singi si tarik jong benai August. Singi sai jain baning kong jong benai. Bang ikan mau karpang ya kamaria te suti. Te ngakuaban pan kan mau ya fi ke bang le hada munta sengap nado benai March, April, May, June, July. Iklam yo ban le jingaseng chaing mane iklam yo ban pediang yo jisu ngi yat hapdeng bon ki jinge kamtam nega jingpang covid ka wanra jingkolmar habun rukam ha ke jingim jingi tre nadu manta ngasu pan kan mau ye fi ngi kum ga kan hun bangit tongin ya pan scam ka jinge jingi how ble but ka jing duai jingi pet na ki kam jing ya apostol kala nong baning kong de khot khat sao ngi pule gumne kila ye kundulang bon sen ban duai da kawi ka jing mot lem bat ki kanthe bat ka maria ka kamyo jisu bat ki himmen para jungu mantaw banai August sing borom jong ka maria khasantarek indan tengi kuaban pan kan mai fi hai ba man ke singi kat bangila wasyang banduai baro south ligi rosari south ligi jingmaya hala ke jongge ing ke senjum fi ne namar rangkat bat kamaria ngi kuaban phai shauble daga jinget baskem but oble unsa sengap ya ke jingdua jungi Paulus agashiti baningkong jungu yau Timotheus kalanang baar dekat baningkong baar wongkum ne ningkong ngakuntu ban pelong ki jing karpat ki jing duai ki jing esailem bad ki jing aingu nabanta ki bri boro khamtam nabanda ki sim bad ki to ki badon ka bor klang ba ngendup la ban em jai jai klem jing wit ha ki jing rible bajanai bad kaburam te khamtam lele ko himen ko para bayin wat klet kane dagi jing aingu nabanda ki boro but ya ki bri boro tingin duai nabanda ki ri sarkar nabanda boro ki batre shitom nabanda jungi khamtam lele ba ublei hagene ga por un ai ingi boro ga jing job kumba ong Paulus but nga kuaban ai firu sagawi ga ktinjung ublei kadi na ga shiti baningkong jung Petrus kalanong ga basan the court chipo Petrus ong ingi kumne ublei jong ga jingai boro bala khod ye fi shaka buram bam jukut jungu hau Chris un pun janai dalade un pun scam un pun klein but un seng nong rim ye fi ki bala shashitom shipor san banai na benda Petrus datang shipor no problem how ka buram but ka bol sanshar junom la junom te ko himen ko para bayit ni hap pun scam ka jingi but khamtam jing duai jingi ni hap duai agrukum kham karpang kin nadu banta sitarik jong banai August bun ke bam tip chanaban phai tumumbas ngo kila kotlat no problem Petrus wong kane gadega jingsha shitom shipor uble on rai katno sngi katno banai tre na banda nginget gade tang shipor but onsa panjana onsa panskam on pan klein yepi te ngi kum ka ringet ba don ga jinget ga bakrau ngin phai shoble man ka sngi but ngin scam ke ba kine ke tinu ble bangile sngomta kinsa ai jingkarminingi but uble onsa ai ngiru ga jingjop but uble ngor khukadai fi akateng pa baru kun baru mansim bakoit